Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Uba his preaching son Shilla, ya uba ki pai ba ki jikot it, uba deng Shilla, ubalong uwei na ki reusan perthai bapau khamat bha haka jila Meghalaya, bat kumunong ilap niam ulaklat no haka nyautrik unailar arhajar arpho ha Supercare Hospital Shillong. Hadian bala sumari haka nek hospital la kumbakat tu kat Nepor. Kajing klat no jong ba Shilla kala penduk nong sikat dai ya kitu ki brio ki badan kajing dai ke bajan bha bat ban syakri ki nong nong kajela bat ban sairu ki popuon ki mat ki kata ya kajap ke em jong kajai penriau kum ka inaline permit ke clan bill bat ki wi ki mat. Yo ba HS Shilla lakha haka nyautrik kula lengkot kat kendai spa san pusau bat ularung sya kesan perthai malumala house nam kat kendai spa propho bat ula syajiet kum MLA jong kat nongkrem constituency RCN kinthi kata house nam kat kendai spa propra bat house nam kat kendai spa kendai pulai hakis nam budang long MLA ula sya thung kum sembut lampang jong ka yeng dor par thau an ke jela kum menteri sarkar kum chairman jong ka Meghalaya State Law Commission kum co-chairman jong ka Meghalaya State Planning Board. Ula syajit ru laisin kinthi kum MDC house nam kat kendai spa propsau arhajar sau bat arhajar kat nriau bat ula long ru chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Nakaliang jong ka Batisi TV klayo alat ru panikren bat ki kat tu kat ni kinong mikmat pat ba. Kinong elam jong ki kunhun per bakan thop ka kunhun ka soru pat ba ka briuh nyau trem ya ka bala senghi da uba HS Shilla bat kumju ru nakaliang jong ki khon kan thai ikong Sweetie CM Yong ibla penpau pat ba bau ba Shilla udang syadien ya ki babun ki kam ki bau dang dei ban pendap shwa bau blai un khot no EU sha ka jingsuk benang bom jukut kat kum ka jing thu jong ki bahyeng hasam ya ka met bedang sa jong ba HS Shilla on step dan buram ha ka kendai tri unailar arajar arpho ha lait kor ha ka on sepelong shwa ki jing le niam ha ka por chi teng sngi hayeng sa ka badan halum kriem it sherwat Kabadan Halinti bandai Shanegrims Hospital Shillong. He was leader of the state and he has contributed a lot in the assembly, in the secretariat as well as in this council, Khasi Hills Autonomous Council. So we from the government sent a condolences to his bereaved family, his wife, his children, and all his loved ones. And we also pray that his soul is rest in peace. Ulida ubre nglak dep ong ipimnya ubre ubala contribute labun ye kecela la pi ong ha assembly la da pi ong ha secretariat but ru la da pi ong ha kat KHDC on autos nem arajar sau ia job lam ia ka MDC bat iban na bat ngai i ya ubriu badon ka sap ka ba kerpang bau bleu aya i te kalong ke jidu nong ka bakrau hadin mi yo jingtip ya ke jingklat kan san no ko jong i hadin kat tu kan ipor ka ba imda syat imda klain makamet te kumbang opina kaliang ke sarkar ni pha ya ke jing ngolem sya ka ying sya ka sem sya ilok sya ki khon bat sya parok ke badon ke jing dei bat i bat ru mtang-tangi penpau ya ke jing du ka bakrau kum ke jelam iklawe ya kum ke jelam iklaya parok ko ya uni uru rangba unong yalam ubakrau jong ka jelam ikla jumi barong we kai ka bang akan mau hi kat ka bang akan mau ngai ken ipa namar ba na do bang akan mau ngati la don politics hi ka jing join ju ipa politics ru ngadang nyo benai te la long la he no hang ta te kat ka bang akan mau mga ipa hi te naman ta jong hi ka long artli bai kawai ka jing syakri uble kawai ka jing syakri ya kibriu kita artli ki main ka ba ka jing im jong i ken hadu kini ki singi bal adab ru ha ka jing mo jing khan jong i wat hap reng ka jing janjaru kita artli im juklet hap reng ka jing shitong ka jing janjaru kata ka jing i jong i ya ki pai ba ka mi te ka don bet ken kata ka jing kuslai ka jing smo khia jong i nam ta ki pai ba ha ka jing ya dei bat uble ru ila ai ti lut
hakini kisi badan apa hospital ru ila yo por shibun ban nong nok no la yo ban pen kre ila dia mo kata ka jing ila long ready te habaro kiliang te ngathai ka jing sa no jung i ka de ki pat ba kan mo im lada na po hospital di imla man e kata wala kata ru ila persang hi kat bala hapreng ka jing sitom e phone hi ki briwan ya kran ni katai kadang kutu ko kat pa ila de mi kan ada pren bro hartli lang amak lang aladon kadang ka ka nama isi le bela khasi te kata ka ka bamenta kadang ya translation ile i bakha mo i kunju kha ina pen translate ka english te hadu kan ni kasni Tuesday ne Monday idang keli la adap kat nu kata ka translation ba ila kerki ban pen mi no te dang menen nu tu bakau dang pa message nga ban ye thui i bal ajan dap kan jang manga khlemi ala chu ban ye thui kata te ndai ngadang ong hi tu skiru ngonga ba phi don kam ban khlan ban nyo shiang ban pendap ye tu ko jing tho mo te ha ki tu ki sngi dang ning kong the i ong hi ngai ong ba da jai e yang aru ka tu ko kot jonga ka di ban pendap di ban pej ba de ban penmi kan ya ka e ka ba ila tho am tu shi bon ki ke ila tho am tu kan nu pe chu kala poi ti yong kata ka di ko ka jing kwa yong ya ka tu ko kot phia ban penmi dengan ong hi ngong kata pin hab le hi ma phi ngong khlan no namar ba ka kam jo phi ka dang bon phi hab hi ban le yo shi man pendap ya kata kan tin rei le se kadon hi ka jing tim mo ila ki la ong hi ya kata te man ta ka song hangi bangin pendap ya ka ba ikwa ba ka ba ila dap tho ila dap bu bangin penmi ya kata kan te man sakawai ka kot kadang dei ban kan sami ka ba ila tho mai te kan sami da ka khasi bat nangi dap ya translation da ka english ngin sa penmi lang kada kaji shakri jong i ki brule kala long over te kala long hado ba ka ba idon kala le do chigi pat ba hado mangi kum ka yeng teng teng mongi don hi kata mongi ru ong hi i hendai habangi su thu aden ka tu ba i wan wut lan ru ngi su thu ba ka jing khot jong i ka dei hang ya i la khot ban don ha ka tu te kata ni nang ong hi paru kan ni ong ba ya ka ka kam ka ba ide ban trei ba la da kam sim ji ka rang no satu ngim khang ya kata hendai ide ban long nakaliang ju iru ide ban tre ban ya cooperate lang ban ni ba ya de ya ka health ka jong ki mo nin pet mangi ya ka health ka jong i te ma i pet long ya ka kam ide ban trei mon in trei ya kata kan nga thai ngam da kam hi ban ong ki ka prathai ka i ya kata hadu kan nu ka jing i jong i kan ka ba ila ban lang thai ila dam ila le ya kata ila sedang ru ka jing ya kran ban ka jing i jong i ya kanong kram konson sili ka bal along palat mangam te palai ka no sin ila jong i hendai ka jing i jong i ya ki brio shate hadu kini kisni ki ba ila sutho ba ishi tomru i pen khrea ka ila sutho dala di im la sho ban le im ko asho hi ya kata hendai ka khli jong i pada kadang trikam sha inang ya kran hi ya ki brio wala da im no ma i dala di im long nom i khamat shuru hendai im kwa man shu i te kum tu i ki brio te idang ya kran hi ba kin sadon de ki wei pade ki ban yarap kan i ki brio shtei hapo phone sha ki she kran hadu bangi teng teng kawan ka jing dom ru po hospital mo ha ka tu ka condition jaka bi in rest jaka bin i perkhat man chatu im perkhat ya ka yu jong la jong kan ndai le si imat ila don ka jing su thu thrai te shwa ba in imi jendat hi ya kibriu la jong shate ru ila da penbiang kan te mangi na kalyang ka yeng ka sam nei imei mangi kum ki khon iru ya ka kam jong ipa ngim judan i ban ong kum nu kan kai ka ba ile namar ngi tip innum shulle kum tu ila da perkhat ila da yakran ila de te kai ka ba ile ngi support ba ji kam don gunu kan teng hoi ni ong namar ba ipilut por thanang tu hendai habangi su thu pede ba kam sim jong i ka don hang tu ka jinglong jong i ban yarap i kibriu te ka bangi ka ba ngi su thu bangi don kam ban yarap la ni ban support katangi ai kam judon kanu ru bangin ong ba in le am i ki mangi nginum ya ayu kan nginum ya kershan la ni ngin long dak moi ba ka jingmut ndai
Hakata kaliang nakayang judo ni ikan. Kaya ka ba ile ipa kamud. Nama tajungi kabiang ba. Ka jing kersan jungi i wat lada kidon kipor bangin smutan nadru ndai kam judan pada bangin ong ba ngin wan ha padeng jong i ba jong ka kam ba i train ndai full support ba nakaliang jong ka yeng nakaliang jong ki kinyak ha ti mga ba itu para kan singi dan lang ba i kini ba sa puis ngi bangi dan po care ti ki ni yo i kata ka jing sitom ko ba iyat nang ba mo ila adon hi kisngi ba ila sitom ha tama long bahkan poi hidup kan ni pada ngi kan poi perkat kan namar ba ila sedang banyo bori ndai haba khadu hi ladak ngi pidyang ye kan ni kum ka jing penya jong blai ba ublai ula imon ani ublai ula tep bahkan ni ka de kisngi nama tajung i ngim dan kunu ban ong ba ngin bat i ne ndai daka basuk ngi pelat kan ba kala dei i ba inlet daka basuk tengai i hiru menne namar ba ha tu ko por ba ki khat sepo ICU ru hadian ba ki la pentep tu ngapet hi i tu te hadian ba lawan ra shiyeng marsan poi hayeng hi la pentia hajeng thia ngapet i ngai gumba isang berkhie kata ka dur jung em ka don ka smile ka bang akhmi i hapo hospital hab menya tekan o hi berkhoi ngani smile nama menya hapo hospital marsan de pungtu tilong pisu tu em hin ka longom numu ka dur bat kitu ki pai bat ki ke hinde marsan poi yeng i ngai ila sok ka mensiem i pho sam berkhie be pinda pe i mentaru khem i hira ban ong ba i don gunu ka jing khuslai jumut na kanu ka kan pe ya kadur jung i ka long jai long kam bat ka tu ka dor sam rakhi jung i te min ha gini ki sngi last ba i shwa ba in no tu kan dei ha ka monday la ne ka tuesday i la prashang man tho ki em ka last hi ka issue ka ba idang sa anu hi ma i ga dei ka ILP kami biang sa sin ngin kata ti kami biang hi i dang persang hi ban tho i ya lor jong tu tang ba ha ki tu ki por bede i klem da ya kran klem i klem da phone than shu te mat monday tuesday ka de ka last ba i phone ba i kran i em tu no namar hoi wednesday i thia pro singi i min ru khan ni tuesday ka de ka last man step na monday ba i dang phone i ki bri i kan ti dang dan tu ka jing tho i phara hi hai tu i ba ban type kan iwan ra beng ya kani ka issue jong ka ILP hi ba isa nun ha kani ka porta ngam pangam dan i hi pangi i je pi amaga de ka sngi ko ba blei ul amman ni pi ba pinlan nginum yang nginum bat ya pi shani ngi pidyang ya kata bat pin leit sok menta pin sok shai ga ba pi kwa pin leit shata pin don leit sok pa ngin ya ya pi berbor ba ngin kan mau yang sobrang ba kalong ka khubor ka ba sosi haka por le si ka ba ngim pa poi prakhat bakawan ka bukum kini ka cingca tenagaleng ka jungan mar ka tagarau nga ay ka khubor snolem ngawan ban pencingan pan sim yaki ikurim yaki khon bar ya baro ki badan ka jingre ka bajan bat kalong du ka le si ka bukum kini ka cingca ka bapen kan mau ini ki brio ba kani ka perthai ka bangi em kamlong ka jaka ka bangi la ban shongsa mo ka dei ta ka jaka shong shipor kapan hikai kapan pen kan mau ni bangin long ke ba pen kre la ka jong ka jingem le si ki don shibon ki mat ki bo ni rong ba ula jura na ka por ka ba ni haki ling ba ki lat patai khubor ulong we ni ki nomi khmat pai ba ki balong active ki balong vocal ya ka ba le se yen ma ban len ya ka ta ka shisha te bat hala ka jong ka bor ka jung ula persang se ban ra kita kemat bat ban persang ru ban lei na ta konsumsi ha kita kipor kibola long kum meli te kita kilong kiba ni ya ka jing trekam ko jong rong ba
ti ka jing klat no jung I kalong ka ga jing do nong ye ka brio hi bro ko we on kan mau ba si ong bro bor kin bot ngi tre ngi di ben tre nam ta chai ben rio ti ka ni ko khubor ka di ben lek cha ki bai ba ro kam tam ki nong gi khan ba ba ngi sha ki yu brio ya ki bai ba ngi di mo sha kri hok ta ka message kum ba la lam linti ba deng sila tau bridge unai ku jing su I men da mo ti ki ki kon ki ti sa kurim kam tang I kom mo ni yo ya ka bor no bulei ben la ben kit ikani ka jing do ko bakra te nakaliang jong ka siem bat ka dorbar mamaliam ni pen pau ya ka jing susi ka bakra halor ka jing klat no jongi rangba adjust lah ibalong we nak rishon jong ka chat ben rio kasih kabri jong nyu terapi ibalong ibala lano senyang ya sibun ke bentah hak imlang kesalang kamtam yang ni kai mamaliam badai hak puar ke jenglong CM jong bangilayo bantau ya kaak jong kai mamaliam arajar nyo badai lang ba jong tu kaak nilala man pen kha ba saya karul arajar kan rio arajar kan san dia nakaliang jong kai ma ni ai ku blei beng ya ka yeng ka san jong ai ba iba rang ba aja sela en lech suk lech san handua jong blei ti hak bare berkan ni kementa nadu kapor bai dang sitom hapo subageru iladap keren iladap sneng iladap tha yangi balong kat bolong phim dai ban ya ke grup ti ngidon hi ketu keningut kerang ba kiba la kloy bat kibala hiru ban simti ya ka kam ti Henry ya kan ni kementa nakaleng jungi kum ke grup kum ke kenhun nginang yai pentulun ya ka tang ba daleleru nginam pendo bat kam tam ban pen urlong yakni ki isu yakni ki lai teli kimat ki kongsan namda ka judgment reu pa ki dangdon hiru sibun ki rangba ki bandangwan ban simti ban lese lengba ka cingkur khulang ka jung I national debt lengba ka cingplelat ki jung ublei kin sami hi kinu ki rangba ki basilur ki batip ki bat ki basimkhia sisa namda kari bat ke judgment reu lengba ka nika kon hon ka jungi te yamata hot chipor kumba ngilong kadon ka cing sngau belau kadon ka cing sngau belau ka cing sngau temang Henry Pat ka borok nginget ba kadai hi ka cing penyat ka bastar ke jong ublei te Henry kumba saj ong ka ketin ba don uklur balam lenti ba phintip sano bancam ban im ka keteng bat bansa kanam hangni le singla ban sim ba deng HS la walai khlano mata siteng por hari ke kesenjam ke mati ka baila sedang banlum bat ban prat lenti ban maj bat ban peni yang ya kanuksa let's say ngi paru dingin long kum kita ke long din ke bang nginang simti ya ke ka mati ke ba mi ilale ka ba bhatam nam da ka judge miru ka balalong ru nginang ya pen bha bat ke ka bang idang don hap deng ke cing jai lentiru ngin pendep ya ka pade nam da ka cing mutoi hi jong ka jai miru hi borok ka wei ngimla man len ba iba sila idi iwe naki bengila man ong khtin ke balungkot bo syampang bo slur ke ba kede ki quality le naki jonon kam ke badan kam tamah kinong yalam kinong ikmat bi mentah te bangin slur la nangim syampang kam mentoy dangi syampang la nangim slur kam mentoy henengi I kata putli kisnem iba sila la ya ke menong ikmat ba idon ikini ki artli kimat ke bokongsan ba kajing slur kajing syampang but kibabun bah kibentah habai keren hakapor bilong CM ni long MLA ru I kidon kidei kimat kibale se kiba dei nak bentah jingon toy jong ka jelai bro kowe ngi kumka hak political feel hi atai ka politics jong ka Meghalaya kladu yo wei na kiba le se ka jela ka jongi ka don kamba bat kumka khnamru ngi pen pau ba kadai ke cukup orang apa kharau jing sai ba silang ngidang ton kam
ka jelah hi borok kawai kadang don kam simu ni ba sila Henry menolor le siu dan kawai ke jengmut bat ula simno yai ha pedeng ki kam ki bara ki babun ba ki ba le si ma iru itrang ban pendam te nakaleng sang hi ni pha ka jing sulam nang kong e si lok ki khun si bahing masam baro ban tang ki kentin jing duai num ta ka ying kasam bau bona jorong pentingan ya ka ying kasam kum hane kapor bat yang hilang ru hi baro bat kamun stem jing ba sila inyo ya ka jing ja thai ka bam chukut ha ka hima beneng ka ba uban lor ka kular yang iwei pe wei kemakini kisni ki ba khandiat le se manga ha ka jingdon jonga khanam ngala don bentaru ba ka surpoj ba ha ka jinge trei nam ta ki kam ki ba pher bat le se kini ki arbana ki adep kini ki por kapang enga bangan ya jan ba ba sila bat kidei sha ki arbana ki ba kerpang ba kidei ki arbana jong ka jingyo jing hikai bat ngai i ya kata kamun sim jong i ba sila kamun sim ka ba kharang ban wan ra ka jingkala ka ba bhanam ta jong ki ba kumba nilai i ba haduk ini kindet seniru kindet benai beladam hakani ka por benang ikun ko di ba sila ini iwe balong wokal ba man keren dalam ta ka ba ka jong ba lagi snu burom nomor ka jingalam tu sila kalong ngia poit mat sa katong ka ban kong bagi job ka ba ar job bat ka ba la kalong suaben klat ibu ik tu ke isu kumbong sekretari mana tingang snu ban ai burom nomor ka daw ibe sila wat lagi ladu na i hendak ngai ka ban sim ka jing i ka ba ila kursu tia yang i kengalam ki ba klam snu per je bendring ki ba klam snu per politics bat ki ki banta ngin telun ye kan ka kam da ka burom kata kelong ki gentien ki ba ngabo khmat na ka banta ka su jong pai ba bat khaju ka por nga sim kum ka jing ai khublai ba ka khubor snulem na ka su jong pai ba se ka ying jing ban sala ki ba ying ba sam ki ba don ka jing jan ka jing dai ba di to blai un ko khui ka ying unam ino ying ja bat khaju ka por ngi bu ka jing duai ba ka jing kermen bo blai unang sai su su saki brio ki ba kan sai ki ba don ni ka jing long kum bai mi ilong kata kalong ngasiam dala de ubahikai nga bakum no ngintrai ka kam nang isakman tu ta kadaw ngadang perkhat ba nginang perskino e ka kam nomor ba ilong kum ne ka jikot jikya re da ka jinglong kum ne ka pen ka soi ka msi mujangi bangin ya sakman klam ka politics klam ka no no jisku per tam ta kadaw kum mangil og meneng sku burom bangidan ka sur pa ba kiseng balang per ngidan bat ki KSU HYC FKGP ngidan not hani ngidan not kirusan pertai per jang political parties bo per gidan not hang ne di kita kilong kay ke bangi i ba tong nya bu hang ne bakane ka thong ka ba khmat ka ba unin no lam barang ba jingi ulaklat no kin urlong chisin kaski hakamuni ka por aphai ko bor skolem nakaleng jonga nakaleng yin sen jonga bengkat pat ki pai ba jo ko mola kon si hi por ko we bo bleu no kat ya ka yin sen upetigen Krishan ai bor ki haga jing kedua jongki ya kan ke jing ja ka bas ngosti na ka bas ngosti thang na kalen jing ba chilla along shawu unong ilam la badong ba ubre la penon kami u ko long kumunong ilam ngi jukan mau ko long haki por ke menchwa ngi don lang ko long haki tadu ki por menchwa ke bang ya ki ya ki jiki bo per terus nem jak nai spa propunyo propra ter kum tu ngi dorangkat bat hadim juga politics ngi dorangkat kum tu ngala yo kala klinti long ha ber MDC dorangkat bar ngasem ngalong ba brio ba bedon kasap borok ngitip kalong ba basla udi nongker bit na betam jong di good orator balaban convince yak isu bapher hakan mo kuno ka benta parang yigan mau kam tamba sila kalau haki por kalau mana klan chat kalau ba dia sat nak benta kalau jongki nongrep jong ka jelahi bara kowe di pada pring jong jing tre ke jong kum ki nongelam ki betar kat baduk pa machla hadu ke ni sni mata ngisko baka long ka jingdu nong ka bakrau hadu kata hakini singi singi shoban jang jingja
kalau yo perken i kalong hakaban nak le ngajung i kalau dan napok kecing tia pang ada pentip yang kalong ba nak le ngajung i selek gini ke khumo hakabade kalong ba ni kecing pang kalau yo perken khadoi i bang ai kecing ket pok yang boleh dorang kat ya i kalong ba yo kecing ko tia nak le ngajung i du wat imla paham kan mula syukur kan bah kapan nak yang juga ngasih melung apa tip ini dia kamu tam belum baru klimat ke bakado nak yang juga kalau yang kan mau ya kan mau ya jelas ikan mau ya jinglong jingman jong setiap jongi buat kan mau kalau ya ka jinglong jong kibriu ke jongi kapan pau syai kalau mau briu i lah ke jong ke briu i ke jong setiap Henry baru i ke dia ke jing punya jong play beli orang kat kelong buat kayak kesem aku menepor bertikan baik bor mensim jong kecipetkan orang kat kayak kesem ringkat buat kecelahi berkowe kalau ke sosial ini kalau kalau ke jidu long kam ku long yang lampai ba long itu balik sibun ti kayaknya lu nam kata liga jelah ini lu kalau kowe kalau ke jidu long kau kerau belot ya lu je kerau ku beriu long beriu apa te mulai long hata kam ka san ma si ma pa le ka ya la ka bentai jeng ku ku la le sibut ti kayaknya tadi itu ada kam baik ba pa le long pa ben yu tu ku lo tu terus ni ngang alat itu di buat ku beriu long beriu apa mà cái liên dùng cả sinh công nghệ thì bao ya cả dính đập là cái chuyện sung sĩ thì các bạn bằng nhiều chuyện tiếp mình step vào bạn đừng làm đòn sụt này làm thấy thì cái đi cái dính đủ nông của bác rau công tăng ya cả xoay xi rồi ya cả dẫn rươi vào khối cùng bận chu bận cái mau bạn đừng làm là đi vui này thì từ rong bạc và là persiang bận nọ sinh nhân chắc ri bạc cả dẫn rươi cùng CM ka KCDC yo iula persiang menawar sibun ki bill ban long ki anjing ada ya ka jem rul da kenau ya ka ILP ya ka jing persiang men pendu no ya ki hok jong di buru ki bosongka khle ya ban iku ki bill ki bang imla ban len ba ula persiang hai buti bor jong u kumu nong yalam u ale sibun ki babahan antara riba kan jam tu. Ada ingin kenal ru kumu nong yalam, sen bahalang. Aswa bun jonya ka politik su, ula rung tok mana rung jil, la bun sin antara dauba jangka riba kan jam tu ibu kau. Tiga diga dauba, tiga jingduk ke bakrau yang ikut kan jam tu ni. Haru yang jing sengulam cai bahin sem mat ke bitun baru. Kan badan ba tu beli dorong kat lang bat ki un ku bat pentengen hagane jing du la bakro ban ong ban krat kanam kut ban ong ban kut te kanam kut hoi sha inong stang ban penmi ban manra hapo district council imdon shu rang kat ban ngi Henry ke ai ke ba kong ka seng sti hi kala mi ha kata ka norim da mentaban kershan mentaban yada ya ka jat ban rujungi ka bil kampat kut wala dai ba shala inong sang dan suban kar kapan ngi Henry kabil kan nampat kut nampat laban ong pi menta ke ka steps bangin shim Henry tang kawai ke bangal la ban asya kalong ba kabil kampat kut kani ke isu jonga KSL bil kan nampat kut wala dai ba shala dan suban ngi kandang peting biang ya kata nglaban asya pi kandang peting biang ya ke next steps pade ya katangin haban ni song ya ka meeting ke bang next steps bangin shim Henry ka wai kalong ba ka bil kanam kut kinong yalam lene kinong mikmat kila banam don shu Henry kan norim jang ka jap ru ka sa junam la junam kat ba ka mesim kadang im kat ba ka mesim jungi kadang im ka isu jang ka jap ru kim pat yap dalale kim pat yap